Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ngayay wan ka ni ka jaka malakas ngi hinringam tip ka ay banjaya kalaway. Yay apsakin gets ni kijing barokin kot. Namar ka kongres kawan rabat kijing kular. Barokin salong kibakhoy bat basuk banyo. Jing bam sap nakari jong ikan sa kod no par. Vote yaka Congress. Kisan gur ki kertong na giseng san perthai bapher ki bala penkrea iladi ban ayereng nak live huai mauthar raishan constituency nak benta ka election syakiyeng dorba thau an gijala haka arp sautri urampang arjar arpulai kila kirun san ban panya ka jingkersan ki pajba haka rinsan yalap election bala penyai da dorbar jong snong kinchi mauria da ka pen pawru ya ki jingthu ba ki jingkular ki jongki kini kisan gur ki kertong ki bagi pajba mauthar raishan constituency kin phai khmat hakni ka kenti banje ya u nene ka nong mi khmat bathmai jong ka constituency ki kan thop ya ka kong dari kemen lingdo marshilong nak BJP nang tau ba 14 son lingkhoi nak congress ka kong biolenda lingdo nong laj nak NPP uba brolding dong sit nak UDP uba deru ka jogopor sitting MLA bat uba Shakliar Waljari nak HSPDP Shushu la sakhiru ya jing dheng kali hagi benta jong snong kinchi hadien balawai ki jingalang namar ka jingwan yashim benta shirahem jogi hajar ngot kinong kersha naka seng NPP UDP bat HSPDP Ka parti BJP wadla kadang day tang kata ke parti ka badang thelung hapo jong kane ka jela hapo kane ka constituency jongi Henry ngasngau ban ong yapi ba kane ka parti habangia nu jor bat ki wei pat kade ka parti ka bakrau tam hapo jong kari India lada pikran beng katno kane ka parti kan mau ha ba pidang ap ya ka dut bat kangap ka banang thi na Delhi ki haban pha syakane constituency jongi namar kata ngasngau ban ong ya kini ki wei pat ki kandidat ngong wat jukop kumar namar lada ipapa jongi nang thi na Delhi impha shu ya ka dut bat kangap syakane constituency jongi ka ei ka banjia piong baka parti BJP kadai kata ka parti kabaong baka anti-Christian baka anti-church Henry kan mau ba kajing perkat bi jengi kinong kendong kalong batharai anda ngajop manga nakane constituency ngan ra la katu ka pliang ka pastem bat ngan terwa haman laki breu ram bat ngan pentak ya kesendor nak selang mat pitharai baka long kunta kane kamla banong kan mau ha ka parti kongres mensuaro haga por bakang dangrung haga ne jela jongi kadno ki breu ki dang saden hadu kata ki ong ba ngimtre haga ne parti namar ka ne parti dekhar Henry suki haba kelas gang bandrung haga ne dong ka time ba haga jela jongi ki breu ki ij haga ne parti mensua namar ba ki dang dei tang ki parti ki ba shongship kita ki parti rulum komia ki parti sing lada kin job kini ki parti riulum kin leg ban shat ha ki tingkong yeng jang kitu ki breu ki bakershan ya ka parti kongres pek hadu kat ne ka jing dum jangi ka jing long dum jangi kadang sabian sebab palat piong baga parti BJP balai kawan kerki mentah kene constituency jangi hot ngakubur ya kata baka parti BJP kalawan kerki palat hakane constituency jangi tang artayau ni penkre na kabentagan ni election perkat mapi lada kidai kiwe ki parti ki barit kinom la watang ban penhia kadur khmat hakmat jong pi upaj ba nrenga not ban kap ya pi wat lada tang artayau ni mi paj ba na kabenta ban kan ba si election nganut bangan ong bangi lalong ki baklai ban ki ba speed ban trekam hadu kata lada kidai gum kiwe kinom la ban pendap watang ki kot kisla ban submit ha ki office kawai cucu ngan ong ya pi habagi paj bagi ong bangin le gumno kapor kala dir palat ngam la syu bangan pai syakane ka parti henrei nga ong ya pi kasngi tabut kadai tang ha kato ka klip mat ka ba mapi pirung ha kendong rengkat kitu ki box ki badan hang tu ba pinjip
bat ba phin sim ya garai kam dei ba phin sim ya garai na du menta kan mau pha kan ne ga por kam pat dei ya pi ba phin sim ya garai henrai kan ne ga por ka dei ga por ba phin sang nang rem bat phin sang dur pha kenang ba phin dup ngau tho la kan ne ga parti ga long kum no ka tai ga parti ga long kum no ka jingjet bat ka jingrai jong pi ka dei bet ha itu isi khalip mat iba ma phin ai ya ka vote jong pi ha ka ta ka kan ti nang ta shu habangi phai na ga banta ga jingle bha jong ka ne ga party BJP hato ka history jong prime minister jong no hapo ka India ubalala ban le bha ya ka India baro ka wei hagine ki transnam ki balale no hato don se ko mutau prime minister jong ka India jingi ubalala ban sai ki khon ki hajar jong ka India hagi por lockdown Mensyua ki briu ki ong gumno ki ong i lek bela na ka benta ban wat kau hanrai ka jingya pher habala penyat bat simti du prime minister jingi ki briu menta ki ong ni lek bela na ka benta ban wat do namar bale yau kau la de penbiang lupa da ka parti BJP nang thi na po New Delhi saka eju ka ban dang khuslai na lor kata Lara pian ujar bat kita ki wei ki parti ki bat thiep ya phi 100,000 naga benta ba phin aya kabut hato phiju kan mau na em mau prime minister jingi ula de phit lupai ni tang naga smart card ro san lak tingka pila ban yan ujar ya kata dang dan se ki badang khamla ki ban thiep ya phi na lor u khau na lor ka yeng na lor ka na lor ki pankhana na lor ki light na lor ki gas bat kum ta ter plus sa kata ka smart card lada pinya nujar mano kata ka parti ka ban not ban thiep ja phi da ki lak ba da ki crore tingka sikli anam dan manoru henrai nga ong ya phi wat nam bit pisa perkhat ya ka jingyo ka ba phi yo man ka sngi bat man ka banai wat nam perkhat ya kata ka jingyo ka ba ma phi yo tang menta siklip mat namar ka jingyo jong phi ha ka ne ka siklip mat ka ba phin thap kti ha ka to ka par ka ba phi yo tang san minute phin thap kti namar san minute la phi penlo de to ka pisa Pinam labio i bat pinam labio siaw ka tu ka pisa jong phi kala lut hanrai kan mau ha ka jing babe jong phi san snem kan thi pin sa babe lada pim perkhat bat pensyang nang remha na do menta ngas ngaw ban ong ya phi ko ki pai ba ki bayos ngaw ya kan ka sor jonga hachwa ba pin sim ya ka no ka rai ka ba ma phi pin aya ka vot jong phi da pensyang dor bha bat da perkhat bha namar yo pin babe kala hadin na lor kine ki jingle bha jong prime minister jingi hadu katne wat ki kan thai ka si jongi le ki bon bha ki ba sha I khun re hala ki lok na lor kata ki kan thai ki ba yap lok u prime minister jingi ula le bha na ka banta kine ki riu kun thai da ka ba aya ki sanspa tingka si banai menta kat kum ka manifesto jong ka BJP lada ka BJP menta kan poi saka bor bat kan poi saka thang an siu ya kita kiriu kan thai 8,000 tengka si banai hato kine kim long se kita ki jing ko lane ki jing mentoi naga benta ukup siliang usam siliang ka thang jang parti BJP kam dei than tanya kita henrei ukwa kham tame naga benta ki nong kendang ban yarang kador bat ki nong sor hang pe hasilong hato mangi ni hun ban susari klau bet kumne ni hun ban bela ban step ban bam damit hanrai em nga ong ya pi kat kine ki jingle ba lano phin ai khuble yo prime minister jangi am don porshu lano ru lada phim ai khuble no menta hane ka snem arajara phulai anam don porshu ya pi ba phin ai khuble wat lada phim la ban ai khuble ya u mark mat lane markti hanrai nga ong ya pi ai khuble leng ba ka vot jong pi ka ba dei ka hak jong pi ha ka ar punyau tarik namar ngatip sai om dei tang kata ka jingle ba jong u na ka banta kine ki khanna samla haba kila le chaki school ki ba pher kila pande bi ki jing pule ki ba pher hanrei ki mio jam balai galong gumne
balai kalong kumne namar ka jimbam sap jong kane ka sarkar MDA po ka jela jengi kalalong sabapalat habaki kena samla kila apply ki post baper kila pendep ya kita ki kam ki bamaki ki pha henrei ka risol hado mentaro kampat ni don ki para ki ba abi kini ki risol habaki la leng apply ki kam jong pi henrei ka bas ngausi kalong bala license menta ka risol kampat ni hato kadai namar bagi melaban penmi yang kata risol ne kadai namar bagi ladap tap bagi bahayang hasem jongki te saya perkat i mapi ko ki pai ba namar kata ngong ya pi hashwa ba pinle bad hashwa ba pinrai dap perkat janai what shong shit politik tang menta ka kenti badai ka for election menta ka for election piklat ya ki bahayang hasem Piklet ya kilok kijor, piklet ya kikur kika, namar balai filabu aj politik sabapalar. Henrai kan mabha, kane ke politik, kane tangsi kelimar. Hadin ke politik, mapi pihak banlai pai, syaki bahayi ngasem. Hato kumno kan pinkren, pi perkat bakla, lane pi sim no eta kajing perkat bakla jong pi menta. Kumno tharai, pinot banlai turbiang, syaki bahayi ngasem jong pi, hadin anda kelakut kane ke election. Namar bun bagi beliau menta lembaga nega election kila kelalong mau jentut hapo jongki yingkisem hapo jongki balang hapo jongki snong kitau bad hapo jongka imlang salang henrei ngaong yapi hey ho dakan mau bha bada perkat bha yo ba pinsa babe hadim ki kena samla ngam wa bangan yatu ya pi bau prime minister jengi na ka benta kini ki kena samla ki bala le ki jing pule ki ba per henrei kim yo kam yo jam ula penmi daga way ka plan jungu bon kersan lem na ka benta ki ta ki samla ki bom yo kam yo jam lengba kata ka mudra lun kane ka mudra lun la ai se kini ki kena samla ki bom yo kam yo jam si peulak tingka bakin sedang banseng ya ki kam ki jam jongki ha ka baya dei bat ka sap ka phong jongki om dei tang kata lada manyi ki pata nila sim ya kata ka rai bat nila pensyong nongrem pin sahabat ngap ha ya kini ki parti ki badang don sadim ka ka jing pensai jong kini ki parti haba plus ngap tu ha pensyong nongrem bat pensyong dor ha ngatip syai menta pim not syo ban penpau pai ba namar piong bangla kersyam ya kane ke parti ngaladon ke jingi ja kane ke parti henrei enle kumno mentah ke klik mar ba kedo wad ladang i ja ke parti BJP kadno kadnoro ngale rai bangan mi sa khamat yo lese ngandu no ya kita ijing sa khen rukat lanengin do no bangim don ni kita ki kerteng ki komputer te henrei ngaong ya pi wat la kata ngam ya theo sim ya garai jong pi ka badai be jagar punya utarik bad la da pi don sisa ya kata ka jingkit kli ban ai kublei ya prime minister jongi ubala le bhayangi sama palat habaro kiliang te hagar punya utarik ya mi paj ba dang step perngap ban lejang hagito kilain ban ai ya ka vote jong pi ai ya ka vote jong pi hapersha ubudam ubadon ya kador jong kasap jong usenti ulatos nakaliang kajonga katno nga susarong habang ayo banyeng hangni bangan yo banyele ya kana election na ka party congress kajongi kade ka party kabalarim tam hapo jong kari India hi berkawai kumbasiom no bagade ga kmi ya ki political party barakhai Nomor 3 gani ke parti kepala la ban penyo ai ke jing lai lo nakakti jungkin nongwe hakasnam cijar kendai spa sau punyau badai gani ke parti kepala snai ke constitution yo ke India badla pas ya ka husnam khat kendai spa sau kupra badai gani ke parti kepala penyo ya ke jela mekhalia ke jongi husnam khat kendai spa nyo puar bat gane ke parti kepala ai ya ke district council ya ke mga ban mapi ngiyo ban lang election hangtei habo district council ro na kata daw katno ngadap ta kajing sokmen katno ngadap ta kajing songo ya gane ke parti ya ke bakalale isipon ba ge ha gane ke jela meklia ke jongi kumjoro wat hakas
ri India hi brokawai ngidon ginang yalam ke jongi jong parti kongres ke jongi ki bom don syu na kane ka pha kane ka partai ro kilale na ka banta ka bhatam na ka banta ki pat jong ri India hi brokawai ki don ginang yalam ki jongi hang te ya ke jela mekhalia ki jong ba Vincent pala ubade UMP jongi uban lek ni khmat thang tai pok parliament ya ka bangaru nglayo lek senran lang batu hakane ka session ka bang sedang sudep hang tai hapo adeli ngidon ni giru rong ba ki balong ki sha kita ki nong yalam naga benta kumno ban sanjor ya kalawai ka pernai jonggari berkejai bereu khamtam ya ke jela mekhalia ka jongi ngasnu se banong bangayoi hakikot kubor ba hang ni haga area ka jongi haga district ka jongi po east and west bon na kinong kren ki campaigners ki star campaigners tangna benta ka jingbit ke jingbyang jong kandidat ke jongki ban kro ikibut ke jongki wat kilak ha ban pha yala ka jong kamet bade ka jong long ran yang kum kane nakaleng ka jonga ngam kwa lane kum kane ka wi ka batipriu tiblei tang na benta ban yo nong mano ngi benda ya la ka jong ka met ngi benda ya la jong ka long ren yang sewa pai pa kum ya kene kai ngi dei ban kiar ngi dei ban yat ti priu ti play ko kino motorisan konsensi ngi dei ki priu ki batibliu ti play ngi dei ki priu ki don akor kum balak pen kubor ka constitution jong dari India haka prembel ka bagyong ngi don ka hok ban kren ngi don ka hok ban mane ka bangimon hakum ka demokrasi ngidon ka ta right to equality ngidon ka right na bentuk for freedom ban ngidon gi ai ki bangiban le hanra ya ka jela ka jongi ngigan mau ba way na kinoyalam ka jongi UGM JJM nikhasroy ubadai pa jongari berkecaj benreu hawe dei bat ka district council ula penrong hang tu ha krenet ke benreu ka constitution jong India berupa dei tang mo uhi member berutau dukhot jong ka constituent assembly na ka bataban ya sna la ban ya drabla lem ya ka constitution jong India ula penrong hang tu bangi ngilong ki preu ki ba koridor hapo jong kane kari kasi jantia ka jongi ngidon laki jong ki jinglong berkerpang ke jongi ngidon la ke jong ka akor bekaburom henrei pause hakini gisngi ke benta tanggini lepmat biale election menta ngayo iki kren iki khana ki kren iki kintin ki bom ya hap bat ka imlang kesalang dang menen po markasa kidon ki parti ki belakang tho yanga personal yanga ibayong baba hortin kumno unut baniale election hamau tarisan tang ya gaktin nong ken siru nang ban kren balai kum kini orang ba balai lar nang ban kren kim susong saying kin ailat igi way bakin kren how to gaktin ken si kadai gaktin kabalarung se hagata ka krenit ka bafra haga constitution jog India panghihaban ya kren ha assembly ngade yang opo wes kasil ladan maong bumta katno teligi ktin ya kabanganang ban kren trenga kren hi ya laga jong ktin namar la hikai yang akumta berkade ktin sora kade ktin ya kabakalarung ha kejing tho jingtar na kata-kata ong iyo aban ya kren kumni kum galong henrei kum gini ki priu ki kren kum gini ki ai ngakheng gini ki priu ki dang khlong ngado kata kim padon ni kejing mut jing perkhat bakin ong ya kata bat ong tang ktin kensi ngi ha ba ya kren po assembly dengas ngau bagi namar bagi dei na kane ka parti ka bansa kren mentahi na ka parti NPP pitep na en bakal parti NPP lelam ya ka jauh karo yo le se itu iba kan tho ya nga khamnang mga ban kan karo yo le se ndala lek satai sa karo hills uhabel ra ya nga ban translate nomor bung suthu ko ki pada ngidai bentari sutu ba kidon ginong kren ki bompat nang kren wat nong kren namar kata yang ngi pajba hang ni apo jog motar lisan konferensi ko kilok kijor nakaliang kejonga ngadon kejing trang berkejing angnut nakamta kumno banwanra biang saisin ya karoi kapar lani kejing kala apo jog ne ke konferensi ka election commission kalabu pumbaong babu elek mandi bagat tarik tebut kandai ar punyo tarik
Bon di paiba dia yang apa pilawan dirpor. Bangang perwan dirpor namar ngawan hapo jong at notrik. Jin ngalawan at po pratrik kumagi babu le pagataga election kalong hawar punyo tarik jong penaimat. Talele kapor kadang bun. Are ngawan hakapor kapapiang ba. Namar bak election bantep ya kaput ke jongi kade at punyo tarik jong une unai. Dan namar kata paiba baik ngadon tanggawai katong kata kalong balada pi ai galat yang abangan long kum tang nong mikmat ujung pi ngakwa banwan ra ya kaburom kakor ngakwa banwan ra ya kata kejingkela ngakwa banwan ra ya karai kapar hapo ujung gani ke konsumsi kane ke konsumsi motorisan kade ke konsumsi kepada yar haduk kata-kata si bon ba kijing don kam ngidai ban le ya kena konferensi si bon ba gi bangi haban tray si bon ba ngi hab ai gi awareness program di pai ba namar kenang bikin sautu kapa pla galong bang yi ba bon ba naki political party gila penbe gi pai ba ge jongi da kabawan rally bon ba gi lawan penbe jengi da kabawan ngin yasha ba 14 ro rekan per party kongres lada nyikwa banle kum kini gi tamasa namar ka election kam dei mo ka tamasa ka election ka dei ka kamyap kam im ka jongi piwei kam dei ka election ban ya shat kam dei ka election ban ngin ele shobha kam dei ka election ban ngin yahala hare election ban ka dei election ban haban ya kren ya kanung rim bat ya gajing sisa lada kano ka political party ka kren ya gajing sisa lada kano ka political party ka kren ya kanong rim ki pai ba kin sa bisar ban kisa tanrong lem kin sa ai ta kajing kesan na ta jongki ko ki pai ba ba kine ki political party ki ba le kine ki tang ban yo bot lane ban peniasat ya kemen ya pi kam don jing mentoi ruem lada gila ban peniasat yang i nadu atarik hadu usnem arajar arpopra katno kajing sel tenat namar bangi im hoi ngiap keben kapam gadi rungiyo ka pisa bangin thit khaw ing rungiyo terayo le sai gine ge kin sukut no tang ha ka ar tarik jong une upnai banwan te kalong ka ka baso se la dengi perkhan ko ki pai ba pila dei ki ba la nang la start kane ka juk mata la dei ka juk sai ngakwa ban pau phi la ban ai jemut je phi ba lakum no abangi jet ginong ikmat ngi de ban jet ya kira gi preu ki bala ban ai ye gecing sakri kababet kebabiang na kaliang ga jonga ngam kwa bana kren jrong namar ba kin sadon sagi wei pat ki political party ki basa ai jing kren kin sa pen syat ya pi kin sa pen kemen ya pi na kaliang ga jonga ba 14 te ngam don kum kata hai jaka bangan pelut ya ka pisah na ka bentaban ya syat ban ya kemen na ka bentaban ya perlu gini ban ya ralama lane ban ya penrong lali kabha yang bangan perlu ya bisa na kam tajong pi ki pai ba wan sejan jonga wan nga lat pidon kano kajinge ngakloi ban ya rap ki andre ngam kulari ka peneng ber ka kendeu andre ngala kulari ka ka bangala ban le nganle nam ta ka jimbit jing piang jong pi ki pai ba te ha ka ne ko por sai sen pat ngakwa ban ya were pi lada pisau dei ka ne jing kren ka jong ngi ka party kongres haga ar ponyo tarik lek jar sigi polling station ka jong pi bata puson bata duai bata perkat ba ya ko kumbuno taw nong mikmat ngi de benjet lada pila penkongo elade lada pila don kata ka jing penkongo elade kum ya uno bangi de benjet Sean ya ka syap ke jong pi hauta ba pimon rela pi pisngau dei ya ka jing ya keren ke jongi la pisngau dei ba kongres party ke jongi kan wan biang sajisen hakapor hakade ka snem arajar apulai bangin yo banya lampiang ya ka sorkar ke jongi hangtei haka jela meghalaya banila ban ai sibon ba ke jing mentoy jong pi pai ba ko bagila le akini snem ke bala depno Sean ya ka syap haba mat pasya ya udam hakadur jong kati kejing job ke jonga kadai kejing job jong hilang baro kin pai ba jong kamorsat lisan kursi kani kadi kesin ke beningkong ke bana kalyang kejengi ke parti nang ne na pok mau that rasan ngi khot ngi awer pat ba banya mi lang hakani kesngi banya don ringkat bat ni bat kat ni pia don ka pendap ya ka mensim ke jonga kat ni pia don ka ai mensim na ke benta jonga kani kejing klan kejengi ngin pen i
hadu ka arpo nyau terik ngin pen i hadu ka ar terik ha ka bangin sa yo ban kawe ya ka lama jong ka jingjob jong ka National People's Party hang ni hapo constituency ka jongi hublei shibon na ka benta jong pi upat ba nong song shnong jong ka constituency ka jingi boro ka we ngatep baka jingwan ka jong pi ha ka ni ka kendi ka bamenta kamdai na ka daw na marbingi la song shit election kamdai na ka daw na marbingi kwa yu ibreu Henry ngidon ya kata ka jingkit kli namar ngilaju ong ngilaju pensngau bingilong kita kinong yalam kibakwa banwan ra ya ka jingkela ngai kublei na kabenta iba sam ibaliyo ban ai ka jingkren ka jing ibaliyo ban pensai kum uparlok ubarem ubangilaya dan lang haka yeng ka barem menshwang menta ngilaya wan lang haka ni ka yeng ka bakam he ka yeng ka bakam scam batula pensisa namar man kapor kam tam om dei bingi kren bingi nyow ben yenu henrengi pen pha ya ka ka baki kilayo ban ken tho na ka benta jungi unong mi khamat ujungi bat ki nong kersan jungi ki wei ki party ki ong bakala set kala party kala le ben party kala mi no na ka party nilayo ban pensa chapi na ko ka por sa ko pat Henry menta lawan ban pen scam susu da uwei na ki nong yalam ubaya dan benta menshwa ban ya pet ban ya khmi shano ban ai tiket Henry ngis ngotho baki nong yalam jong ka party HSPDP menta ka party HSPDP kala sa stang ka snap namar baki klembocho ya kita ki nongrem ki baskem ki ba umait ulayo ban yalam umait ulayo ban seng ulayo ban sedang wadlang ngadon ha ka party NPP ngadon ha ka ni ka yeng ka bathamai Henry ngai i ya kini ki kam ki ba unong yalam jong ka party HSPDP uba menshwa ulayo ban yalam bat ka ay mensim na kabenta jonga bat nga kwa bangan bot yikidin jat kiba uni unong yalam ubarat ba jong ka party HSPDP ulayo ban yalam na kabenta ka ni ka constituency ka jingi boro ko we ki ong bangingi ni bot ya kata ka party garo Henry ya kataru ladap ban pensai ngamdadon kamsu bangan ban ya kata namar nilarong ru sa kisnong ban pensai sepi ya kata kejingkren thamula jong ki wei na ka benta jongi ki i bangi dei uta uding uba seiso bat ki kwa menta ban kawang yo ni uding jongi ban yo ban ya bam lem ya uta uso jong ni uding jongi tungin yeng scam nang ni sakmat ngidan satang kumbak kato ka ni sngi bengin yo ban poi sya kata ka sngi bengin yo ban let ban pen terekam ya kadi ka bor bala ai na ka benta joni bangin jit ya kinong ni khamar tungin long ki breu ki bastat ngin long ki breu ki basyan ngis ngau tho bahamau that rasan menta layat ban wan ban pen biet dakata ka pisa kating ka plya jong no menta shwa ki election ka jingwan tiet jing khang yeng jong kini kinong yalam jong ki wei pat ki party kala jur bat kala khlan pha Henry kum bangidan ha kata ka party kabadannya ka symbol jong ka kot ka bayeng ha ka nongrem jong ka ba ay ya ka jing shai ya ka jing start tungin long ki breu ki bastat banginum sa penbit ha kita ki jing wan penbit jong no ngakwa ban pensai khendiat ha khamat jong pi ki nong kersan ki be ki jonga men ha kini ha ki meeting yo la yo sngo balaong bahana kathiyet biolenda kan yakun ya ki election tang bakam kwa banjok ya kan ki election hana ki ong baka National People's Party ha mau that rasan kadi ka team B jong ka UDP mano ba ong ya kata kadi ka party HSPDP ka party HSPDP ka bakam bakadai ka party ka bahok ka bayeng scam ban tre hok ban aya ka jing sakri ka bahok na ka benta jong upat ba Henry tang sedang pat sedang bah ka kam lada thok lupa lada pilas dang ban thok menta santli kisnam ngita kita gijing thok ki jong pi kin sanang pau per thei susu telada pikam ba pidei kita ki breu ki ba aya ka jing sakri ka bahok na ka banta upat ba tukran ru da ki gentien ki bahok na markum kinong yalam ngikwa ya kinong yalam ki bahok laong ru bahana kathiyet biolenda kam kwa ban penlong chief minister ya imado Preston Tensong ka kwa ban penlong chief minister ya Sir Conrad Sangma ya kani ngala ban ong tanggum ni
ngaklem job haus nam arhajar khat pra manu ba job la job na ka party UDP bat ka party UDP kadan lang hakata kalyang bantau ya ka sarkar bat unong mi khamat ujungi ubala penmi ya kata ka kentien udi unong mi khamat ujungi ubadan lang hakatu ka group bantau ya ka sarkar manu bakentat banjit banlong penlong chief minister ya imadu prestun tensong hatu ngadai mangase bangadan lang hakata ka committee lane dei uni unang yalam ubalong unang mi khamat jong ka constituency ubala de ban kentat lupa minta pat namar bam dandau syuka wangkai de umau tang ban pen tho bria na ka benta jongi wat ka party NPP wat ka party NPP kinong yalam jong ka party kimpat jit ya uta u chief minister candidate na kabenta ka jela ka jingi namar bekide kinong yalam ki bastar ki ong ngin saya pet daladap banjok ke election ngin aila ye kini ki MLA ki bathamai banjit ya uta u chief minister lada long imadu prestun ngin pediang bet lada long isa Konrad Sangma ngin pediang bet lada long manu menuru ngin pediang bet henrei kata kadai kejingya railang jong kinong yalam jong ka party NPP kani kan kadai kata ka party ka basta ngasno sarong bangandan ha kani ka party batna ka benta ka jingtmu ka jonga kabanga ngakwa bangan pentrekam ban pen urlong na kabenta ka ni ka constituency badda ka jingdon jonga ha ka National People's Party ya ai ki bangi ngala bu bat ke ai ki bangi ngala thmu na kabenta ka ni ka constituency ngin sa pen urlong lang yakata lada ngila yo ya ka jingkersan ka bapura lada ngila yo ya ka jingjob na ka ni ka constituency ka jingi ka thong ka ba ha khamat ka balade ban pen sngaw hakmat jongi hakani kapor ka pamenta kalong baka constituency ka jongi kala don kam ya ka CHC lane ya kata ka hospital ka ba shispa jengthia kini ki way pat ki party ki candidate jeng ki party menchwa ki ong ngila kwa banwan ra ya kata ka jengkela wat UMLA jongi ulayo ban long nong mi khmat la shi host tli kisnam dangwan kran pat menta bangila don kam ya ka jengkela ki ong yang kata ka jengkela ayu ka baka mau tharasan ka don kam henry la ding pet ya ka jinglong jingman jong ka constituency ki jingi kala nang hiar do bat ling ba ka jingdon ka jonga hakani ka constituency hakani ka party ka jingi la dang yo ban poi sha ka thong jong ka jingjob hakini ki santali ki snam ngin trei met la mensni ban wanra ya ka wei ka CHC hapo ka ne ka constituency ka jingi bat kata kala banlong ling ba ka jingkersan ka jong pi unong song sinong jong ka ne ka constituency ka wei pat ka thong kalong bangila don kam ya ka government college kajing nang kajing start ka bangi ha ka jok ka bamenta ngila yi bakalong ka ka ba koridor tam na ka benta ki khon ki khti ki jingi na ka benta ka lawe ka pateng ka jingi bat kum ka breo ka buwan na kalong yeng ka bakalong yeng ka jonga kala ai la jingi bengin yo ban puli ki class ki ba halor tam ki ba hajrong tam ngaru ngakwa bangan ai lang ya kata kalat na ka benta ki khon ki khti ki jingi na ka benta ka lawe bat ka pateng ka jingi bat ngadonnya ka jing thu bahakini kisan teli kisnem lingba ka jingdan ka jong ha ka National People's Party ngin la ken ban bu ya ka wei ka government college hapo ka ne ka constituency ka jingi ban long ka ta ka jing sakri na ka benta ki khon ki khti na ka benta ki kseu bat ki pateng bat ka lawe ka jami kini ki thong ki ba khmat ki bangi yo ban bu na ka benta ka ni ka constituency bat ki don shibun ki bangi kwa ban le tenrei ailat yanga santli kisnem lingba ka jing yasnok tilang ka jongpi lingba ka jing ai benta ka jongpi bangan long ka nong mi khwat ka jongpi ngin la ban pun urlong ya ka ka bangi ni la thmu na du snam arjar khatra henrei hakani ka kinti ka pamenta sngo bhasi nong mau that rasan ailat yanga bangan mi khmat na ka benta jongpi ailat yanga santli kisnem bangan long ka nong mi khmat ka jongpi hakini kisan teli kisnem lada phim snow hon ya ka jing trai kam ka jonga lada phim pat ibet yang akum kata ka nomi khmat ka jongpi le si house nam arhajar ar phokra phila ban ong theyet ngila ai lat ya phi shong no phi ru phim pat kot bor ten rei lada phi snow tho bingila la ban le ya ki kam ki bengi kwa bengi thmu ban wan ra na ka benta ka ni ka constituency ka jongi nang yai beteng banang yai kersan na ka benta jonga namar ngidon ya kata ka vision
kabangi kwa ban ken tiu ya kani ka constituency gini ai ba kani ka constituency gini kanum dei shu kata ka constituency kabangin shu pet jaudut ya ki wei pat ki constituency ki ba poi kita ki development ki ba pair hakini ki constituency henrei mengi ni shu ang ba ni shu pet henrei tungin kelano tungin penkelano ya ka jingmut ke jengi bangin jit ya ki nong mi khamat bangin long shisha ngin sim shisha ya kata ka jingkit kle bangin la ban jit ban yo ban wanra ya kita ki nong mi khamat ki ban la ban let ban mi khamat shisha om tang bangi shulet ban shong hang tei ban chu pen I ya kata ka dur khamat ke jengi ban chu shong hang tei ban chu kha tang yu kwai henrei klem pen mi tang si ken tien ru na ka shen to ke jengi namar klem ke jing pen mi tien ka jong ki nong mi khamat ke jengi hang tei ha ying dor ba thau an ka jing do nong ka dei ya ka constituency titungin wan ra menino ya kata ka jing kala badha ka di ka por ka jing kerpat ret ka jonga na ka benta jong ki nong song snong jong ka di ka constituency ke jengi batungin ya sim lam ya ka di ka jing kit kli tungin ya ba lam ya ka di ka lingkor bag dei mengi ki banna banwan ra ya kata kajing kela nginum apsu ya ki wei henrei ngin sim hi mengi ngin mi hi mengi sakmat ban sim ban ya ba ya kata kalingkor banwan ra ya kata kajing kela ban nganget bah kini kisan teli kisnem ngin sui I bakari ka constituency kejgi kan sanang kieu kan sanang baha kan sanang roy ha kajing long jing man kajongkan hublei shibon nakabenta jong pi upat ba jong kani ka constituency kejongi hila aimen sim shikat dei nak benta jonga hilemi nalaki snong gi jong pi da ka jingkit khle banwan banya aimen sim iwei ban haba pi mi nang ne kini ki khandiat tali kisni tungin long ki brave ki bastard ki bahusiar ya kita ki jingwan penbie da kita ki shipho da kita ki khatsan da kita ki arpho hajar kata ka jing penbie kan jur hakini kisni namar kiong yanga bangadei ka candidate ka baduk ka bamdan pisa kaya kun ya ki election claim ka pisa henrei ngoong ladangi kwa ya ka jing kala kata ka dei ka jing sedang jong ka jing kala ka jingi baka election kam shong ha ka pisa kam shong ha ka jing don spa henrei ka election ka shong ha ka jing thu ka ba pipi don bantrei na ka benta ka constituency ban namar baniale nia kun ya kini ki arngot ki hespa ho ha constituency ke jingi ni don sangot ki kertong henrei minta nia kun persya ya kini ki arngot ki banyau ben ki bei ben ya kata ka kenthe ya ka long keme ka ba ya kun ya ki election ki ong naka party HSPDP ki ong ba minta Wemle unsa rembet namar uya kun ya wei urang ba te henrei ki klet bengi na din ngila nang tur ngila nang kur bat ngin sayo ban kur haka artere jong ni brai haba phimi nakani ke jaka tumi kum ki breu ki basian kum ki breu ki bastar tingin long kita ki breu ki ba jamnut kim ki paro henrei ki baksian kum ki besen ngin pu ya kata ka jing sian jing ki giwei banwan ban penbiet banwan ban thiet no ya kane ko hok ka jingi lingba ka jing sian ba ka jing start ka jingi ngin se I shisha ya kata ka jing kelang ngin se kendu biang ye pi wei lang baro hakini kisni ba hakini ki banai ki banwan tu penyami pat ba ban mi nala ki jong ki yeng ki jong pi da ka jingkit khle ban yo ban let ban tap ya ka vot ke jong pi batu pen tap pen nyan ha ubudam jong ka dur jong ka kot khnang bangin yo ya ka jing ngalara ban ngala dreba baro sansnam ya ki kam penroy hapo ka constituency baro kawai Sibun ki kampen roy ngalora bat pila soto hi hala ki jong ki jaka bat kisnong jompi dana MP pada bro temene kumbala jer keteng ki to ki tiar ki tar bora baro ngalora ha kisnong katao namada ka imlang sawalang namada ka baha kamiat jong ka konstitusi bro kowe hak jenglang MLA ke jonga baro kasnong katao bro spak kandai tuli kia song suk song sang
umdan kono ke jingya ke jia sordar ane kiput kum tater dainem pada bakal sungsuk sungsai hari jinglong minister kejengaru baru santeliki departemen ngabangabat kilong kebayat baik jiranti klaim kono ke jingken to lane ke jing to bria dainem pada tenang liang jongar ngasoba benong bat kerpat yapi banga ngadai unong mikmat ubami naga yin kesem kebaduk ngalamat ke bukti ngamat ke bukper ngamat ke peran lengka ngamat ke kiting kubit ngamat ru ke siang rong tangrong ngalamat kita juru laisnem kum tater ngasotu ba ya kajing jompi upai ba nama ngawan naga ying baduk besuk rei dei kajing alam nanti kajong ublay bat mapi upai ba bila penterong yang aban poi kat kane kekerdan kum MLA bat hukum minister dei mapi upai ba bat sa simpat ngakerpat batong ay biang kajing kersan bangan yo bat trei biang manora biang ya ka roy kapar ya ka songsuk songsang jong ka konstitusi kisnong kitao rengkar ru ya ka state hi barok gaway de hanne paiba masaman ong wat num sya bak lam bakla wat num sotu bakla bagani kajing komplain yang bagi ong ba ngasam skim bangla penkeng ngam ya kusai ya pipai ba ngam dan kata kajing sam skim ngadu beladap declare ya ke election ngaladap sam skim ke bakaduk daya ka ar tarik jong ubnai jenuri ar rajar ar hulai om dan jing sam skim su rei lasuk kena yang banga sam skim wat num sa elam makla pikum upai ba gumra ong DC mene ya kene ka complain but ngala reply ya kene baro malah dia reply umdon but don kibasutu bakla hana kilalai dan pentit ba ubah hebror mentah ulah casat patok da job mentoirat tepada agne kapor ngong wat num sa elam makla kito kiskim bara kabab ki ong ba nga day uta unong bamsap husiar pada bat niya tuipi nga klam bamsap don kajing duna tang kumba arieng ye nagaliang jong ka office trekam jonga khatla ya sanspa ing nga samskim artli jing bakla pikdokti tang ya kata balai pim kdokti kita babhav de temda hang nga samnong ba hakane ka kanti ka ba manta ba kikna bababror usamskim tang ya kinang bot jong parti hidupi ngam day bangalong MLA tangi ginang kersan dayna kata bapai ba ubang kersan ya ka parti UDP mentaki ba bun ba hane kilawan kersan namar ngakhlem siriang dayna apa ba ladang amle kumta krai pia bun baik kan nem darsi tehang nangong wat num sa elam makla pikum ki paiba nangsung senang jong kamotarsan konstitusi barok kawin te ngaong yapi hakana kapor wat num panik wat num sa ba elam makla ba hakine kisni hakine kimet kindang persang biang ban penmi ya kato ki YouTube ku jong ki jong ka fiber mau jong ka parti SSP mat kato ka YouTube ka bapipim ni kin selam bakla biang ki
jing sathak babrar mentah ladi erla hajil nasawan thak oh dah tap dah babrar dah jawab wa ulang rat bat ulah caram no hakakes tengah siang epi kumpai ba wak nomsa ialah makla kum kipai ba nom sosnang jong Kematarsan constituency ba lada pisngau dayanga Punjab yang akan kenting mentah bangan ya hat-trick mengabada piu ba dayna ba ya handel somnong bakung kinang sosnang jong kematarsan constituency berkawai lada bidang Punjab yang akan kenting ngan terai sidam bodara biang ya ka roy kapar ya ka samsuk samsai mat bat mensim ngan altilot buj bat bor namta jangpi upai ba temka hanga ngasobno ba wat num sayalan makla hakini ki jingsa persoy ba lemba kini ki YouTube tetap bagini ki eke bro kin persang kabala bat pensutu baklai pi pai ba Henry naong pi upai ba wat nang sutu bakla yang halarkan nongrim bat pinam sa ialah makla hakin neki snibat kimit kibamanta sipun kibriu hakin sedang jongi baro kin like ban terwas bay yak yin kisam ku jongpi yak breu jongi han rayong yang scam wat num saklon yang scam wat num saklon bat ganau pidai ki try party bat katne philawan bat kanmau ba phinta bay yaw sumbol jong kabom hagabom katne upai ba ngedon hado ngidang artatin manjab akan kenti pemeda ba temdangong wat num sya yalam bakla ha kita kisbai yogi yenskan bat ban ong biang ba kapati unipi hanta katlat kaklai wat num laisu hanne ngidon katne Kibang panwan rumah terai saksikan ne minang don daya babasno teladap kesuto but yang skamata ba ningai skam ba alterik ninya syat mangi dalam temta hanne ngaong yati kong kinakasan ba ik jonga ba wat nung sa ela makla katne ngila pikna banjok lada nijo nga ai kakuar ngan kreo nganao bat ngan yang skam bantrei namata ka roy kapar jong ka konstitusi baro kowe haka ar ponyo tarik shan ya ka shap haka do jong lado ni wei kong iblaw yang abahab babelay hanaman ki meeting biyo bay bakado biyo bin lami dia ka meeting mga wat huslay lado upay ba ulaman lado upay ba ulayin biya sa sipaw mo jirukin poy bay kublay sibo na ipi ipalog kibay kibalawan na gisnong kibaper ngadap na ka jingkamen ka bakraw ya kabukani ke penisai bab hiadan ni kejingin nak mentang ke parti ban nak mentang kandidat ngar ngonum simtan ya kapor ngar sutu bagi paiba ki lakwa penyesan handai kani ke sgi lani kani kamde ke janmin ya kamang akwa bangan kanvas segi election na marga ngait kat ki baya poy ya kani ke meeting gini kibre ki blas kem denem Pilai scam nem, nangai kat ki pilai poi gini ki pilai scam ni ka jingmut jin perkat ban ai be ka jing kersan ya ka parti JSPDP badi bahem.
Badai na kata-kadaw nganong kwa yung kabangan kren. Yagigay. Handa nga si kwa ban pen-scam magani ka janmit. Magwat ang mga niya kren man pen-scam magani ka janmit. Yagababa nga tip. Basendap ka ni ka meeting. Hagabab hiya boy sa kisinang gijangpi. Kinong tidying siwit kanar baji kiban bon ba. Ladon ki parlok ki janga. Ki bala phone yang aki ni giski. Ki bala bahab ngila kelumar. Baki babon ki lawan tidying ki brew ki jangi. Nang ong tang kaway. Ki tiet spa batiet ka vote kan lek sa kusing. Pilaban 10 minit, pilaban 10 step, pilaban 10 min sniru. Hanre upay ba kani kaganti kinong bakla ka vote kan lek sa kusing. Bang ay ki wanong kurslay. Bakila kenyo menta. Kasuki kelazang kenyo kelazang lek lumar maniti dieng segayeng kepala tiak sting miru. Nasuang pen bayo pisabe. Bangamot ban kelitang kawai kena janme ki pigi parlok. Pilayawan na keling saudong kani ka konstituensi ka jungi. Pinya scam ne madu ka arpunyo terek ba pinya tep be ka boda usung. Wala pedeng kiban bon kinong tidyeng ngagin ki RC ki laiski handai ngong ipi scam ka jeng majeng perkat lais nem si teng ila scam stang ini RC ngin scam na kamenta ka lawai jo ka konstituensi ka jungi ngin scam ki jeng majeng perkat bagi pai ba ki larai kod bapile kani ka genti kani ka pali jong ka parti HSPDP kani ka pali ka jong bahasa clear warjri daga jing kersan ka bayit ka jong pi kinong song snong jong ka konstituensi mo jong ka motharasan konstituensi mene swabangan mi le yeng aga bagila phone ki parlok yang ana gisnong di paper Kilang ba kita kikali lasale kumta kita kikali lasale kumta bang kamlele namar bale ubahe uklam hikai ini nurubanya klik ubahe buang inya lakalinti ngamsim lah hikai ngamsim lah ong iki to kini no nginya pini da kabor long kamlele kita bapale kumta gimandang le bang iki kamlele Baran laboy ke phone nga keren yu way nagirong ba ngalaya tuyo ikay ka jingjaw lang nga babasa clear kita ki jingja kini kidak jong ka jingjong kita ki jingja kini kidak jong ka jingjong lara ki baka parti HSPDP akan kekenti kadannya kejingkerman tin bersangkat ka bagila bakin kanglat kang linti hanray kum mangalaong ang te siyo markasa bala na kibriw ki kang spa bagi kang ki bersangkat ka bagila sen belamon upay ba bala dala ibed ublay mangan long kumundang yalam nomdan menu balaban kang kajinget kamo bahe budon Nadu senam arjar tak kendai benai Julai kajinget ke bangadon hadu kadi kasi ngadang yai ngen namar beli lamut bangan syakri hak nakam tajum pibaro nomdan bala ban bendung mensium bahab namar kajinget ke scam hadu kata bagi panba kinomino yu bahab bakar penyotorik kadai namdai ya ginyelik sok selai yang lesem ginyelik pai dak berjai-jai Ngini sang ngini kemen ngan ai ke por pi. Ngini lisuk lisan selai yang lasem. Yes kem mi ki jimut jing berhan. Kanda gawe ke bahaswa bangan song ngakwa banong pi ki pai ba kang gawe. Bahon ngilong. Kibri ki kemen nagan ke sini bakan ke janmit. Kapenai min sim nak kamenta jungi baro iwe iwe. Handai nganong pi gawe bangim dei bangin glad. Wala na mangarong ang day bangan klad babalik ipay ba ki ay ka jingkersan
Lana ki paiba kila Punjab mga pula ri pi kaway. Ba ubaheb unum eno ya pi. Ubaheb unum klet ya pi. Kat ni ka jing pila ai. Ubaheb un penpa ya pi. Daki kam ki jam. Ubaheb un ai team men sim. Ya ki paiba jom ka ni ka konsensi. Ya baro ki paiba ngan ai team men sim. Kuble sigon, kuble siajarno. Sengit sok insan salaying lasem. Housing!